kiba don hangne mynne ka sngi, ba ka jingngeit jong ki shisha ka kham khraw ban ïa ka jingngeit jong ngi. Ngi te ngi leit jingïaseng tang haba suk, ngi leit jingïaseng tang haba shait ba koit, ngi leit jingïaseng tang haba sngewtynnat. Hynrei peit kine ki longkmie ki hikai ïa ngi kumno ba ngin ïeit ïa U Blei wat hapdeng ki jingeh kiba bun jong ka jingim. Te ha kane ka step, da kane ka jingngeit jong kine ki arngut ki longkmie, ngi phai sha U Blei ban ong, ko Blei, nga ruh nga don hangne mynta, wat la ki khun jong nga ki dang ïaleh exam, wat la ki khun jong nga ki dang don hapdeng ka jingshah teh jong ka jingpule ka jong ki, hynrei ngam banse, nga la wan la ka wan. U kpa ruh u bun kam, hynrei nga wan la ka wan ban aiti lynti sha me. Peit ma me na dong sha dong ïa ki kam ki jam jong nga baroh ha ïing, Jisu nga aiti lut ha me. Ha kane ka step to ngin pynken tang ïa lade, suki jai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ko khun baieit ha U Trai Jisu, to ngin ïa khapbrep ïa la ki jong ki khmat, ngi phai sha une U Blei uba dap da ka jingisynei, uba khot ïa ngi, wei pa wei wan sha nga, ngan pynjahthait ïa phi. Ka jingthait jong ngi kam dei ka jingkit shi byrni u kba. Ka jingthait jong ngi kam dei jingkit shi khoh u phan. Hynrei ka jingthait jong ngi ka dei namar ki pop kiba bun kiba don ha ka mynsiem ka jong ngi. Ki pop kiban khia ïa ngi. Ka ïaid ka ïeng jong ngi kam biang. Ngi don la ka lok, ngi don la ki khun. Hynrei ngim ïaid bha, ngi ïaid pathar, ngi ïaid laitlan. Ka jingim jong ngi kum ki khun samla, kaba ma ngi dei ban im bha, hynrei ngi ïaid ha ka ïahap kurim ha ka jingim awria. Bad ka ïaid ka ïeng jong ngi ka bam ka dih, ka ïaid ka ïeng jong ngi kaba long ka jingïaid tip briew tip Blei, hynrei ka jingïaid riew pyrthei. Bad kane ka pynmong ïa ka mynsiem jong ngi. Ngi tharai ba ngi wad ïa ka jingsuk, pynban kata ka jingsuk kam wan ha ngi. Ngi tharai ba ngi wad ïa ka jingkmen, hynrei kata ka jingkmen ka phet noh na ngi. Bad ngi jynjar ka jingmut jingpyrkhat, ngi jynjar ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Ha kane ka por ngi phai sha U Blei ban ong, ko Blei isynei ïa nga. Ko Blei map ïa nga ïa ki por baroh kiba nga pynsngewsih ïa me. Ha ka ktien, ha ka kam, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga, ha ka ïaid ka ïeng jong nga, ha ka jingim lutwa, im lyngkar, im awara jong nga. Isynei ïa nga ko Trai sa shisien pat. Katba nga dang jan sha kane ka aïom Christmas jong kane ka por Advent, nga kwah ban pynthymmai noh ïa la ka jong ka jingim jong nga sa shisien ko Trai. Khuslai, pan map, sngewsih naduh ka dohnud ïa kiei kiei baroh kiba phi la leh bymdei ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, uba khot ïa phi sha ka lynti jong ka jingkhuid, katba ma phi pat phi ïaid ha ka lynti jong ka pop. Pan map na u jar jar ha kane ka por, da kaba phi khmih ïa la ka jong ka mynsiem. Ngi sngew shon, kiba ngi sngew mong na la ka jong ka mynsiem, kiba ngi sngew ba ngi la leh bymdei ïa la u jong u Kynrad, ngin phai sha u da kaba ngi shim na ka sla kaba 13 ka kot lynti bneng, bad ngin ïa pan map shitrhem naduh ka dohnud da kaba ngi ïa duwai lang. Nga phla ha U Blei badon bor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, bad da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata kyrpad ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badon bor baroh un isynei ïa ngi, bad na la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. To ngin ïa pan map shuh shuh kaba ngi rwai lang, Ko Trai to isynei. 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 U Blei Kpa uba map un isynei ïa ngi, mynta da ka jingkmen ngin ïa phai sha u, bad ngin rwai lang burom ïa U Blei shajrong. Burom U Blei shajrong, para khyndew jingsuk, ha ngi bynriew baroh, ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nang kane mane, ngi ïa pyndon burom, kane sngewbha ïa me. Ko Trai ko Blei shibneng, ko Kpa don bor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun Langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba hap tang ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïaid long lem ha jingïalam kawei, bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Jisu, haba phi pynhiar mynsiem, ong, thang noh ïa ki jingpang jong nga baroh. Jisu, thang noh ïa ki jingpang jong nga baroh. Ñiew hi da lade, ong hi da lade, Jisu, thang noh ïa ki jingpang jong nga. Lane phi lah ban ong, ai bor ïa nga, pynkoit ïa nga, Jisu, pynkoit ïa nga. Haba ring mynsiem, ring barabor ka lyer kaba khuid ha ka kyrteng jong Jisu. Bad haba phi pynhiar mynsiem, to ka lyer kaba khuid ka la thang lut ïa ki khñiang jingpang kiba don ha ka met jong phi. Bad ka la mih ka carbon dioxide kaba sniew na ka met jong phi, bad phi ong, pynkhuid ïa nga, siewspah ïa nga, pynkoit ïa nga, ai bor ïa nga. Katba phi mon, ong hi da lade. Nga ai por ïa phi saw sien san sien ba phin ring mynsiem da lade kane ka por. kane ka jingkyrkhu ktah ïa ki. Bad nga rah ruh ïa une u sham ha kaba la don lut hangne ïa ki jingpang bad ki jingshitom bad ki jingjynjar jong ki baroh. Na tyrwa shane ko Trai kane ka khyllipmat ïa ki jingpang jong kine ki khun ki jong me, ïa ki jingsngewsih, ki jingkhuslai, ki jingduh jingkyrmen jong ki, iwei pa iwei kaba ki la thep ha une u sham ko Trai. To pdiang ïa une u sham, to pynkyntang ko Trai na ka bynta ki khun jong me. Ai ba ma ki kin ïoh mad ïa ka jingisynei kaba palat liam ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Aiti lade sha U Trai jar jar ïa ki jingpang bad ki jingthmu jong phi baroh ha kane ka por. Jisu u isynei kiba pang khlieh baroh, kiba don ki brain tumor, kiba don pylleng wieh ha ka khlieh jong ki, kiba bom shiliang ka khlieh, kiba don jingpang migraine. Jisu kyrkhu ïa kiba pang ki irmat jong ki. Jisu kyrkhu ïa kiba pang ki khmat, kiba mih um, ki bym ïohi bha, kiba sat ki khmat jong ki. Kyrkhu ïa kiba pang shkor, kiba kyllut, kiba mih ksuid, ki bym lah ban ïohsngew bha, kiba ktha ki shkor jong ki. Pynkhiah ïa ki ko Trai. Jisu nga duwai na ka bynta kiba pang sinus. Jisu isynei kiba mih khñiang ki ngap jong ki. Isynei kiba pang ka upper lips jong ki, kiba pang ka palate, oesophagus, kiba pang tumoh jong ki, ryndang jong ki, kiba don cancer ka ryndang, ki bym lah ban bam ban dih. Jisu ba ïeit, isynei ïa kine ki khun ki jong ngi. Ïarap ïa ki ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit, ba da kaba ki dih khyndiat ka umphniang kin sa lah ban ïoh biang ban lait na kata ka jingtyrkhong. Jisu nga duwai na ka bynta kiba pang ka tyrpeng, kiba don ka jingpang cholesterol, kiba pang ki tymbuid, kiba pang ki kti, ki shympriah kti kiba tlot. Ïarap ïa ki da ka bor jong me. Kyrkhu ko Trai kiba pang u shkien bud lum, kiba pang ki colon, ki vertebral, kiba pang slip disc, ki bym lah ban ïeng, ki bym lah ban khie. Isynei kane ka por, phah ïa ki angel jong me katba nga dang duwai, ba kin leit ban syrpud syrpai ïa ki kane ka por. La ki don ha hospital, ha shnong, ha ki ïing jong ki. Jisu ba isynei, kyrkhu ïa kito kiba don ka jingpang shadem, ki bym lah ban ring mynsiem, kiba thait haba ki ïaid. Kyrkhu ïa kiba pang tor, kyrkhu ïa kiba pang heart, kiba la buh stent, kiba la buh battery, kiba peit u klong snam. Isynei ïa ki ko Trai, kiba la heh ki thied jong ki, kiba rit ki thied jong ki, ha kaba ka snam kam lah ban tuid bha. Ïarap ïa ki ko Trai ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah. Isynei ko Trai ïa ki khun jong me kiba don ka jingpang pancreas, kiba don ka jingpang khlai, kiba la leh dialysis. Isynei ïa ki ko Trai ba kin ïoh biang ka jingpynkhiah ka jong me. Ïa kiba pang liver, kiba don fatty liver, kiba don maw ha u khlai, kiba don maw ha u ksang. Ai ba da kaba ki dih shibun ka um kyrkhu, da kaba ki dih ruh ka um sla biskot ne ka um sla tympew kaba ki shet, ba kin ïoh mad kloi ki jingkoit, lada ki maw ki dang rit ba kin mih noh shabar da ki jingisynei jong me. Ko Trai Jisu, nga duwai kane ka por na ka bynta kiba pang pancreas, na ka bynta kiba don ka tumor, kiba don cyst ha ki pla khun, kiba don ki jingpang ha u fallopian tube jong ki. Jisu ba ïeit, ïarap ïa ki, ai bor ïa ki ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei jong me. Na ka bynta kiba kwah khun, ai ki ki khun ki kti ba kin long ka jingtngen ha ïing ha sem, ba ki shikurim kin ïaineh ha ka jingïeit ka jong me. Jisu ba ïeit, nga duwai na ka bynta kiba don ka jingpang hemorrhoids, kiba pang syngkai, kiba pang lait thied sohpet, kiba don ka jingpang pile. Nga duwai na ka bynta jong ki ko Trai ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei jong me. Nga duwai na ka bynta kiba ring kpong ki kti ki kjat, ka met jong ki. Nga duwai na ka bynta kiba kiew ksap. Nga duwai na ka bynta kiba ktha ki mat ki pung na ka daw jong ka rheumatism. Khamtam ha kane ka por ba sdang ka jingkhriat, pynlaitluid ïa ki ko Trai ba da kaba ki tah da ka umphniang kyrkhu ki sleh ki kylla na lade. Kane ka tlang kan ym lah ban ktah ïa ki. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa kiba don ka jingpang gout, ka jingpang varicose vein, bad ka jingpang sha ki lympen kjat, sha ki shympriah kjat jong ki. Ïarap ïa ki, ai bor ïa ki ba kin lah ban ïoh biang ïa ka jingisynei ka jong me. Nga duwai na ka bynta kito kiba pang cancer. Nga duwai na ka bynta kiba pang TB. Nga duwai na ka bynta kiba pang AIDS. Nga duwai na ka bynta kiba pang khñiang baroh shimet. Khamtam na ka bynta ka meiduh jong ngi, kaba dei ka volunteer jong ngi, ha kaba ka jingpang khñiang ka la ktah ïa i haduh ba im lah shuh wat ban khie na ba thiah. Pynkoit ïa i ko Trai kyrpang kyrpang ha kane ka por sha ka jaka kaba i dang leit shim dawai. Ai ba ka bor ba phylla jong me kan ktah ïa i ko Jisu. Jisu, nga aiti ha me ki ïing ki sem kiba pait kiba pra, ha kaba u lok u phet na ïing, u ïaid awara, u ïaid khra, u ïaid bun kynthei. Ktah ïa u ko Jisu, ba un ïoh ka jinghikai na me, ba un kiar noh na kum kine ki kam kiba pynsniew ïa ka jingim jong u bad ka ïing ka sem baroh kawei. Jisu, ngi duwai na ka bynta bun ki longkmie ruh kiba ïeh noh la ki khun ki kti, kiba ïaid awara ka jingim, ba kin wan phai noh, kin kylla kaba mut noh. Jisu, ngi duwai kane ka por kyrpang na ka bynta kito kiba don ïa ka jingduh jingkyrmen na ka jingïadei bad ki samla jong ki. Ai ba kito pat kiba dang pynkhreh ïa lade na ka bynta ka shongkha shongman kaba khuid, ba ma ki pat kin nang lah ban ïoh ïa ka jingisynei ka jong me. Khun jong ngi baroh, don kiba don ka jingïaleh case, don kiba don ka jingshah knieh jaka, ha kaba ki briew ki la shu knieh bad thombor. Ai ba ma ki kin ïakynduh ïa me ko Blei, ba ma me men sneng ïa kum kine ki jait briew, ba kim dei ban thombor ïa ki risem shiliang, ki kup shiliang, ba ma me men kdew lynti ïa ki. Jisu, nga duwai ha me na ka bynta baroh ban ïabit ban ïabiang ka kamai kajih, ban bha u khaw u kba, ban bha ka rep ka riang, katba mynta ngi dang lum ngi dang lam artat ïa ki symbai ki rnai, ym tang ïa u kba hynrei ngi tih ïa ki phan ïa ki shriew, ngi tih ïa ki sying, ngi lum ïa ki shynrang, ngi lum ïa ki nei jong ngi na ki jaka trei jong ngi. Isynei baroh bad lum lang na ka jingpynthuh pynphieng ka jong me ko Trai ba ngin dap la ka bam la ka dih. Jisu, ha me nga tyrwa ïa ki khun jong ngi kiba nang ïaleh exam mynta, ba baroh baroh kin ïa pass bha, kin ïa kiew kyrdan, kin ïa leit sha kawei pat ka klas ha u snem ban wan. Nga duwai ko Trai kane ka por na ka bynta ka jingim ha ki ïing ki sem ba kan kylla, kumba ka mariang ka kylla, kumba ka aïom jong ka balang ka kylla. Kumba u snem u kylla, ai da ki ïing ki sem jong ngi ruh kin kylla. Nga duwai ruh na ka bynta kito kiba dap snem mynta ka sngi kiba la khlad noh, kiba la ïap baroh, kiba ïeit kiba thoiñ, i mei i pa, ki khun ki kti, ki kñi ki mama, ki mei nah ki mei san jong ngi, pdiang ïa ki ko Trai, ai ba kin suk ha ka hima ka jong me. Ngi duwai ko Trai na ka bynta kito kiba ïaid lynti, na ka bynta kiba thoh exam kam ha kane ka sngi. Nga duwai na ka bynta kiba rakhe ka sngi kha jong ki mynta ka sngi. Isynei ïa ki ko Trai. Bad to kyrkhu kyrpang ïa iwei pa iwei na ngi, kiba bun ki jingthmu kiba jar jar, ki jingthmu kiba donkam ha ka longbriew ka manbriew, kiba dang pynkhreh na ka bynta ka jingïateh ktien, kiba dang pynkhreh na ka bynta ka jingïathoh, kiba dang pynkhreh na ka bynta ka jingkyntang lyngdoh, kiba dang pynkhreh na ka bynta ka jingkyntang sistar, ki don bun bha ha kane ka parish ka jong ngi ruh, bad kiwei ki parish ki jong phi ruh. Ngi duwai na ka bynta jong ki baroh, ba ka bor jong U Blei kan hiar ha ki jingthmu babha jong phi iwei pa iwei. Kyrkhu ïa ngi kane ka sngi ko Trai kiba don hangne da lade, ba kane ka sngi kaba ngin pynlut mynta shi sngi, ngin ïoh pat ïa ka jingkyrkhu da ki spah bad ki hajar sngi. Bad ki snem baroh katba ngi dang im, kin long ki snem jong ka jingisynei jong me ha ka jingim jong ngi. Wat la ngi don hapdeng ka jingpang kaba ngi dang shitom mynta, hynrei ngi tip ba ngin sa koit ko Trai, bad ngi tip ba men nang ai ïa ngi ki sngi kiba dap jingkyrkhu hadien habud. Ngi shaniah ha me Jisu. Ngi kyrmen ha me Jisu. Ngi aiti ha me Jisu. Jisu, isynei ïa ki, pyllait ïa ki na ka bor jong ka jingdum baroh. Ha me Jisu nga aiti lut ïa kine ki khun jong ngi ha kane ka por. Ha kane ka por katba ngi dang ïashong, kin ong rwai, kin rwai ka jingrwai Ktah ïa nga da ka kti ba syaid. Ki jingthmu kiba ngi la buh halor u shang, ki don ha ka met jong ngi pat mynta. Ngi khot ïa U Trai ban wan ban ktah ïa ngi pat. Ha kane ka por ka kti Blei, ka kti ba sbun jong u, ban ktah ïa ngi, ban pynkhiah ïa ngi. Buh ïa ki kti ki khohsiew, ai ki lynghok kti pat kin miet shalor, bad ong ko Blei, thei halor jong nga ïa ka jingkyrkhu jong me. Sa shisien ktah ïa nga. Ka jingpang kaba don ha ka met jong nga baroh. Ngan ïoh ka jingkyrshan ka jong mynsiem. Ngan ïoh ka jingkoit ka jingisynei ka jong me. Nga aiti ïa me ko Jisu ïa ka met ba pang jong nga, ïa ki kjat jong nga, ïa ki kti jong nga, ïa ka longrynïeng jong nga naduh khlieh haduh kjat. Ktah ïa nga ko Trai ba ngan ïoh ïa ka jingkoit. Ktah ïa ngi. Ktah ïa ngi ko Trai Jisu katba ngi dang shong ha kane ka por. Ngi dei ki jong me, ngi mon ban long ki jong me ko Trai. kine ki kyrteng baroh kiba dang poi mynta. Nga pynkyntang ïa ki sha me. Shim ïa ki baroh ko Trai da ka khyllipmat. Trai ba ngin ïoh mad tang ïa i jingisynei jong ka jingkoit jingkhiah kaba ngi donkam ha ka met bad ka mynsiem ka jong ngi. Jisu, ha me ngi aiti lut na nongshaniah ba ngin ïoh ïa ka jingkoit bad ka bor jong me. Ktah ïa ki baroh kiba ïeng sah ki khun ki kti jong ngi, kiba ïeng kiba thong jong ngi, mei pa, ki lok ki jngai kiba ïeng sah. Baroh kiba ngi wan ban duwai, kiba ngi wan ban tyrwa. Khamtam ïa lade ko Trai da ka khyllipmat. Ngi pan na me ka jingkyrkhu. Shim ko Trai, pynkyntang ïa ki jingthmu jong ngi. Ha kane ka por siewspah ïa ngi na ruh khlieh ruh ka jait. Ai tang ka bor ka phylla ka jingaiei jong me. Kan pyndap ïa ngi ko Trai. Siewspah ïa ngi Jisu. Da ka bor Blei ka jong me. Ngin ïoh ïa ka jingkoit. Ki nongrwai ki nang kynbud ïa ka sur. Katba ma ngi nang pan na U Blei da ka jingngeit. Jisu ngi shaniah bad ha me. Jisu ngi kyrmen bad ha me. Namar me la ong pan bad ngan sa ai. Ngi wan ban pan ha kane ka sngi da ka jingngeit, da ka jingshaniah, da ka jingkyrmen bad ka jingïeit na me ko Jisu. Jisu Khun David, isynei ïa ngi baroh. Isynei ïa ki mynsiem kiba la khlad noh, kiba ngi kynmaw ïeit ha kane ka por, ïa kiba ïeit kiba thoiñ jong ngi iwei pa iwei. Kyrkhu ïa kiba rakhe ka sngi kha iwei pa iwei. Ki khun jong ngi kiba thoh exam, ïarap ïa ki iwei pa iwei ba kin ïoh ïa ka jingkoit. Kiba ïaid lynti kane ka por ko Trai Jisu, kin lait na ka jingma ka jingsngier baroh. Bad ma ngi kiba shong ha me ban pan na me da ka jingkoit na ki kjat, na ka met, na ki kti, na ka khlieh, na ka longri ka manri jong ngi. Isynei ïa ngi ko Trai. Ngi shaniah lut tang ha me. Ngi kyrmen tang ha me. Ngi bret lut ïa me. Jisu isynei ïa ngi. Ka 32 jong ka por laitiap. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh bad ba isynei. To isynei ïa kine ki khun jong me shynrang bad kynthei. Da kaba me beh rat na ka jingim jong ki ïa ka pap ka sang, ïa ka jingpang jingshitom, ïa ki bor jong ka jingdum bad ka jingsniew, kaban pynmynsaw ïa ki ka met bad ka mynsiem. Bad to weng noh na ki ïa ki jyrwit jyrwat ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka dohnud ka mynsiem, bad ha ka met ka phad jong ki, ba kin lah da shisha ban ïoh mad ïa ka jinglaitluid jong ka jinglong khun Blei mynta ka sngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Ngin ïa shong. U Paulus Bakhuid sha u Titus. Ngi ïalam kiba la shah ïalam bakla, hynrei ha ka jingïeit jong U Blei ka la paw, u la pyllait ïa ngi. Ko baieit eh, to pynkynmaw ïa baroh ban pyndem ïa u nongsynshar bad u nongpynïaid, ban kohnguh ban long kiba kloi na ka bynta kano kano ka kam bahok, ban ym ïakren sniew ïano ïano, ban kiar na ka jingïakajia, ban long kiba jai jai, bad ban pynpaw ïa ka akor bajanai ha ki briew baroh. Namar Ma ngi ruh ngi la long mynno mynno kiba bieit, kiba tam sneng, kiba shah ïalam bakla, ki mraw ha ka jingkwah brai, ka jingthala har rukom. Da kaba im ha ka jingsniew bad ka jingpihuiñ, kiba la isih ïa ki briew bad kiba isih iwei ïa iwei. Hynrei haba ka jingpha ka jingïasbun jong U Blei U Nongpynim jong ngi ka la paw, u la pynlait im ïa ngi. Ym namar ba ki kam ba nga leh na ma ngi ha ka hok, hynrei namar ka jingisynei jong u, da ka jingsait jong ka jingkha arsien bad ka jingpynthymmai ha u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la theh kyrhai ïa ngi lyngba U Jisu Khrist U Nongpynim jong ngi, ba un dup pynksan ïa ngi ha ka jingaiei jong u, ba ngin dup kylla long ki nongïoh pateng jong ka jingkyrmen ïa ka jingim bymjukut. Ka ktien jong U Trai. To ainguh ïa U Blei ha kiei kiei baroh, namar kane ka long ka mon U Blei ha U Khrist Jisu na ka bynta ka jong phi. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Katba u dang leit sha Jerusalem, U Jisu u la ïaid lyngba ka Samaria bad ka Galilea. Bad katba u dang rung ha kawei ka nongrit, la wan ïakynduh ïa u da 10 ngut kiba sahñiang lyngkut, kiba la ïeng kham pajih bad kiba la pyrta jam, ki ïa ong, Ko Jisu Kynrad, to isynei ïa ngi. Haba u la ïohi ïa ki, u la ong ha ki, Khie leit bad pyni ïa lade ha ki lyngdoh. Bad katba ki dang leit, la pynkhuid ïa ki. Te uwei na ki, haba u la ïohi ba la pynkoit ïa u, u la wan phai. U la ïaroh ïa U Blei da ka sur kaba jam, bad u la dem ha khmat jong U Jisu, u ainguh ïa u. Uta u briew u u la long u nongsamaria. Te U Jisu u la ong, hato ym shym la pynkhuid 10 ngut? Te haei ki khyndai ngut pat? Hato ym shym don uwei uban wan phai ban ainguh ïa U Blei, lait tang une u mynder? Bad u la ong ha u, ïeng joit bad khie leit, ka jingngeit jong phi ka pynkoit ïa phi. Ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien ka Gospel kin shai da ki pop jong ngi baroh. Kane ka step kaba ngi dang rwai, to ka jingrwai A Trai dei ma me u nongsharai. Nga kynmaw ïa iwei i khana iba dei ba shisha, iba nga dang ïakynduh ha kine ki sngi ïa uwei u rangbah uba dei u myndih kiad bad uba la kylla kaba mut. Bad une u nongdih kiad u la ïakynduh ïa nga surok ha kine ki sngi, u bat ïa nga, bad ynda u la bat ïa nga te u la ïathuh khana shibun kiei kiei, sa sngewtynnat bha ïa nga. Te u la ïathuh khana shibun kiei kiei, bad u la ïathuh ïa la ïa ki arngut ki paralok jong u. Arngut ki paralok jong u bad ma u. Ba mynshuwa ïa dih kiad barabor ha ïing jong u, barabor, barabor. Bad laingut laingut ki long kum ki maw byrsiew, ki ïa ïeit bha. Te u dang ïathuh ïa nga, to sngi u ong, phi tip phadar ngi, mynshuwa da ngi dih kiad ma kane kano kano, ïa ka balang te ngi ïeit bha, u ong. Oi, ka balang te ngim ju shet kylla mynno mynno ruh. Ba dei na kata ka daw ba nga sa kylla ba mut, u ong. Mynta nga la kylla ba mut, ka tang ban sma ruh ngam kwah shuh mynta. Dei namar ba ngi ïeit ïa ka balang. Te U Blei ruh u isynei ïa nga imat. Nga sa duwai beit hi. Tip kumno nga ngop mynshuwa, u ong. Por ba dang samla ban ngop ïa ka kiad. Te hynrei don bok ba ngi lai ngut dei para Katholik, tang ba bai dih kiad bha. Te u ïathuh khana, u ong, phi tip, kawei ka sngi, uwei na ki paralok jong nga ynda la ïa nok bha, u ong, hei me, wat klet me ba dei Katholik, hap ïa duwai me shuwa ban dih. Hap ïa duwai shuwa ban bam ban dih me, hap duwai. Te la ïa duwai. Da la dep ïa duwai, te uta uwei ba kham balai uta u ong, to ngi dei ban ïa duwai. Te u la sdang ta jingrwai te. Sdang. U ong, ki Khristan Katholik ngi long. Wat rwai shitrhem bha. Ta u banyngkong, u ong, ngi dei ban ïa duwai. Sa uta uwei pat la shong shit ta, la dep ïa dih ta. Sa uta uwei u ong, sha bneng, sha bneng, sha bneng. Sha bneng, sha bneng, ba ngi dei ban leit sha bneng mo. Te u ong, sa uwei pat de, ta ba ïathuh ïa nga tu ka sngi. U ong, nga pat de nga kam dei ruh u nongrwai, ngam nang hi ruh. Ngam kynmaw shuh na jingrwai ïa u ngan rwai, u ong. Nga shu kynmaw ïa tu ka Salm ba 23. 23 mo Salm ba rwai mynta. Te u ong, nga kynmaw ïa tu i Salm bad nga shu ong, A Trai dei ma me u nongsharai. Te nga rwai dei tai jingrwai. Te da phi ïalam phi mynta ka step hangto, nga pat phuh samrkhie marwei marwei kine ki lai ngut ki nongbuaid. Nga phuh samrkhie marwei marwei. Ba ka dei kaba shisha. Shisha dang kane taïew hi. Por ba nga leit sha ïing te, nga leit sha ïing. Te kynduh ïa une u briew hapoh surok, bat ïa nga khek hangta. Hei, Bah Heh, u ong, Bah, ngi te la kylla ba mut baroh khoit, u ong. La kylla kaba mut. Phi kynmaw, u ong, to arngut la ïap, ngam sure, u ong. To arngut la ïap, tang ba ki la kylla ba mut. Nga lei lei mynta la kylla ba mut bha, u ong. Sumar trei shuh. Te nga thap met, u ong, very good, very good. Te kane da shisha nga ong ïa phi. Haba ma ngi ngi phai sha U Blei barabor, U Blei um ju ïehnoh re ïa ngi. U Blei don ryngkat, to dih kiad, to pop, to long briew ba sniew katno katno ruh, haba ma ngi ngi phai sha U Blei, U Blei u don barabor bad u btin lynti, u ïalam ïa ngi. Bad wat haba ngi shem ba ka long kaba eh katta katta, hynrei U Blei u ïarap ïa ngi. Um ju ïehnoh re ïa ngi. Te hynrei tang kito kiba khlem wad kein, tang kito kiba shu ong ko Trai, ko Trai, khlem da pyrshang naduh ka dohnud, kito kiba shu duwai, kiba shu ong ko Trai, ko Trai, U Jisu u ong ïa kito te myntoi re, ngam sngap re. Nga shu ong ma ka, nga khlem don naduh ka dohnud kata ka jingkwah kaba shisha ban kylla kaba mut, ban phai sha U Blei, ban duwai, te U Jisu um pdiang re kum ïa kita. Ka jingim jong ngi kaba mynta ka sngi kaba u Paulus Bakhuid u thoh sha u Titus, uwei pat u nongbud jong u, u Titus, bad u thoh ïa kane ba un hikai ïa ki para bangeit. Bad u la batai ïa ki ba ma ngi mynta kum ki nongbud jong U Khrist, ngi dei ban kynmaw ban pyndem ïa lade, ban kohnguh ïa lade, ban pynïaid ïa lade ha kiei kiei kiba U Trai u kwah ïa ngi. Sngap aïu u Paulus Bakhuid u ong ma. Ngim dei ban shuh ban ïakren sniew ïano ïano. Ngi dei ban kiar noh na kaba ïakajia. Ngi dei ban long kiba jai jai. Ngi dei ban pynpaw ïa ka akor ba janai ha ki briew baroh. Namar ma ngi ngi la long mynno mynno kita ki briew jong ka pyrthei kiba bieit, kiba tam sneng, kiba ïalam bakla ïa kiwei. Mynshuwa ngi la long ki mraw jong ka jingkwah brai, jong ka jingthala, jong ka jingsniew, jong ka jingpihun, jong ka jingisih ïa kiwei bad ka jingkhwan lalot. Hynrei mynta pat da ka jingisbun jong U Blei u la pynlait im ïa ngi. Da ka jingisbun jong U Blei u la pynlait im ïa ngi. Para Khristan bangeit, ma ngi baroh ngi dei ki briew kiba don ha ka jingshah teh shah khum. Ngi don ha ka jingteh jong u Soitan ïa ka jingim jong ngi. Ma ngi baroh ngi long ki bieit, kiba tam sneng, kiba im bakla, kiba im ha ka pop, kiba bishni, kiba pihun, kiba im ha ka jingim thala, jingim sniew baroh. To ngin ïa ñiew lut, hynrei ngi la long da shisha kumta ba ngi la leh lut ïa ki pop baroh. Mynnin ngi dang ïa wan pynlong ka jingsngap phla, sngap phla ïa ki khynnah ki ban pdiang komunion. Ki samla ym dei pdiang komunion, pdiang jingpynskhem. Ha kane ka sngi U Blei ban wan, Bishop sa wan hangne parish jong ngi, bad ngin sa don ka sakramen jingpynskhem. Kumba 300 tam ki samla, kynthei bad shynrang kin sa ïoh sakramen jingpynskhem. Mynnin haba sngap phla, uwei u khynnah uba da peit uba dang rit bha, wan phla, te wan phla, bad u la phla hok ïa la ki jong ki pop jong u, bad u la pan map na U Blei, bad u ong, Phadar, mynta nga la kwah ban kylla kaba mut noh. Ade katno ba itynnad. Khynnah ba dang rit, hynrei kren kum u rangbah, nga kylla ba mut noh. Ngan ïehnoh jingim barim, ïehnoh jingim basniew baroh, nga kylla ba mut noh. Khynnah ba dang rit, kren kum uwei u rangbah. Wat u rangbah ruh um nud re ban kren kumto khynnah, ba ngan kylla kaba mut noh, ba ngan sdang noh jingim thymmai. Bad nga ong ïa phi, dei kane keiñ kaba u Paulus Bakhuid u kren mynta ka sngi. Ba ïa ngi mynta la jied da ka jingisbun jong U Blei. Ba U Blei u la pynlait im ïa ngi na ka bynta ki kam jong ka hok, da ka jingisynei jong u, ba ma ngi ngin lah ban pynthymmai ïa kiwei pat ha U Mynsiem. Ba ngin lah ban pynthymmai ïa kiwei pat ha U Mynsiem. Ka mut ha U Mynsiem jong U Blei ngi ngin pynthymmai ïa kiwei ruh. Lada ngi la thymmai ïa lade, ngi dei ban pynthymmai ïa kiwei ruh. Ba ka jingim jong ngi kan ym dei shuh kajuh ka jingim kaba rim, hynrei ka jingim jong ngi ka dei ban thymmai, ba ngi ïarap ïa kiwei ruh ba kin shem ïa U Mynsiem jong U Blei. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba la ïaid ha ka lynti jong ka pop. Baroh khoit hi. Ma nga, ma phi, ma ngi, baroh khoit ngi la ïaid ha ka lynti jong ka pop. Lada ym dei ka pop ba heh ruh, ka pop barit te ngi la ïaid hi. Ngi la ïaid ha ka lynti jong ka jingkwah brai, ha ka lynti ka bam ka dih, ha ka lynti ka thok ka shukor. Hynrei mynta ka la dei ka por na ka bynta jong ngi ban phai sha U Blei, ban kylla kaba mut. Bad ban ong kumba ong uwei na ki member jong ngi, mynta te katba U Blei u dang ai ïa nga ka jingim, ngan shakri beit ïa U Blei. Haba ynda ïap, katba U Blei u dang ai ïa nga ka jingim, ngan shakri beit ïa U Blei. Haba ynda ïap. Jingshakri ïa U Blei teng teng don kiba sngewthuh bakla. Oh, da shakri ïa U Blei te hap leit long katekis noh, leit long rangbah balang noh. Oh, hap leit long president, long secretary noh. Em, ban shakri ïa U Blei ka mut ban long u kpa uba bha, ka kmie kaba bha, ki samla kiba bha. Ban shakri ïa U Blei ka mut ban long kiba ïeit ïa ki sakramen, kiba ïeit ïa ka ïing ka sem, kiba ïeit ïa ka lynti kaba bha. Kata ka dei ka jingshakri ïa U Blei. Ban kren ïa U Blei, ban kren ïa ka balang, ha ïew ha hat, ha kito kiba donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Ban ïathuh lem ha kiwei pat ïa ka jingim kaba bha ba ma ki ki dei ban phai sha U Blei. Bad ka jingim jong ngi ka dei ban long ka lynti jong ka jingngeit. Kiwei ki ngeit ha ka pisa, kiwei ki ngeit ha ka bor, ma ngi pat kum ki briew kiba shakri ïa U Blei, ngi ngeit ha U Blei. Ngi ngeit beit ha U Blei. Ngi ngeit beit ha ka bor jong ka jingduwai. Kata kein ka dei ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Ma phi baroh khoit phi lah ban long ki shakri jong U Blei. Ha la ki khun, ha la ki ïing ki sem, ha la ki kam ki jam, ha la ki shnong ki thaw, ha la ki jong ki dukan ba phi trei, ha la ki jong ki kali ba phi ñiah, phi dei ban long ki shakri jong U Blei man la ka sngi, man la ka por. Uwei u taxi driver uba nga la klet ka kyrteng jong u, ngam kynmaw shuh namar kynduh tang shisien. Haba nga shong taxi, ha ka taxi jong u, shu kynduh por taxi hi, jingshisha nga la pan phone number ruh, te nga la klet noh pat. Da nga shong taxi, taxi jong u ong, Phadar, nga te nga long missionary kum u driver ruh ong. Te nga sngewtynnat ha. Nga te nga long missionary kum u driver. Bad phi tip u ïathuh ïa nga u ong, nga la pynim bun ki mynsiem. Nga la pynim bun ki mynsiem. Ha kawei ka sngi, u ong, ngi taxi driver khie dang step dang step ban ïoh kamai, ban ïoh ïa ki passenger. U ong, nga mih na Mawlai ban hiar sha Namsai, ban leit shaduh sha Bhoirymbong. Pat don passenger, are, ha lynti kawei khynnah samla ka ap kali, ka pynïeng kali. Are, u ong, khynnah samla, kumno dang step, ïing ki sem dang khang lut, kane kynthei marwei ka ap kali. U ong, nga la plie la ka plie, bad ka la shong namar ba kwah kamai te u hap kit hi. Da la shong kata kynthei kali, u ong, ka shu dem, kam kren, kaba leh mynthi bha. Te u ong, nga sdang ban kren. Hep, shano phin leit dang step kumne? Shaei phi mut ban leit? Kam kren. Balei phim kren? Phi shem aïu, phi jynjar aïu, phi shem jingsngewsih aïu, kam kren. Ïathuh se, ïathuh, nga dei u briew babha, te u ong. Nga dei u briew babha, u ong ïa lade hi, nga dei u briew babha. Nga dei Khristan Katholik te nga. Balei phi sheptieng, kren se. Kren, balei? Kaei jingeh phi, nga lah te ban ïarap ïa phi. Nga lah, kaba nga lah, nga lah ngan ïarap. Shem jingeh aïu? Ka ïam hangta buh. Da ka la ïam, te ka sa sdang ban ïathuh ïa uta u briew, ong, nga ruh dei Katholik hi. Tangba nga mut ban leit noh ïap noh mynta sha Damsait. Nga mut ban leit noh ïap noh sha Damsait. Balei? Ani noh ïap eh te balei kumta? Tip re Katholik ba na ba pynshim jingim la jong la leit beit sha dujok. Ka sngap jar hangta. Namar ka rukom nga dei Katholik. Te kumno pynïap ïa la jing? Long pop te leit beit sha dujok ngi Katholik te, kiwei kiwei te to kim ïoh jinghikai, hynrei ngi Katholik te pynïap ïa la jing leit sha dujok. Em dei re ban leh kumta. Kaei kata ka jingeh haduh ban la leit pynïap noh ïa lade? Suki Jai ka sdang ban ïathuh ha u ita ki jingeh. Bad ka la ïathuh ïa uta u bah u ong, ha jaka ban pynïaid kali nga khlem pynïaid shuh. Pynïeng noh harud surok. Pynïeng harud surok, u ong ki briew ba peit te la long kumta u Jisu bad kita kynthei Samaria hi u ong. Te hynrei ma nga pat ruh nga klet ïa ki briew ba peit ïa ngi ba ngi don arngut hapoh kali. Bad u ong nga la ai mynsiem ïa kane ka briew. Ha kaba kane ka samla kaba dang rit, kaba la mut ban leit noh ïap noh ïa lade, ka dei ka samla kaba la shem jingsohsat ha ka ïing la jong. Ka phai shano shano kam don jaka. Ka phai shano shano ruh ym don jaka. Bad ka sngew ba tang ka jingnoh ïap ka la biang na ka bynta jong ka ha ka jinglong khynnah ba khlem pyrkhat bha. Ka la ïathuh ïa uta u bah ba u kpa jong ka hi u la leh sniew ïa ka. U kpa jong ka hi uba kha ïa ka, u la dei pynban u nongpynjot ïa ka. Shano kan phai? Kan ïathuh ïa ka kmie ruh kam nud. Namar u kpa uba lah uba ïai, u kpa uba peit ïa ka ïing ka sem. Kan ïathuh ïa ka kmie ruh kam nud. Kan ïathuh ïa ki mei nah mei san ruh kam nud. Kan ong ïa u kpa ruh kam nud. Man ka sngi u kpa u pynjot ïa ka. Kam don jaka shuh ban phai shano shano, kam tip shano ban leit, bad ka tip tang ban leit sha jingkieng damsait. Tang ban shim noh ïa ka jingim la jong ha ka jinglong khynnah barit jong ka. Bad uta u rangbah u ong, wat khuslai, ngan sa ïalam ma nga ïa phi sha Phadar. Ngan sa ïalam ma nga ïa phi sha Phadar, bad phin sa laitluid na kita baroh. Phim lah ban kren, i mei ym lah ban kren, ki mei nah mei san jong phi kim lah ban kren, wat khuslai. Ngan sa ïalam ïa phi sha Phadar, u ong nangta nga phai noh ka kali, bad nga leit ïalam ïa kata ka khynnah sha ïing Phadar. Phadar pat u leit buh sha ïing sister, bad kumta kata ka khynnah ka la lait im na ka jingïap shah ïap jong ka. Kata dei kawei ka jingïathuh jong une u driver, taxi driver. Nga shong na taxi jong u, u ïathuh ïa nga kum kita ki khana. Peit. Kane ka Khun Mynsiem, ka dei kata ka jinglong missionary jong une u driver. U ong nga te nga long missionary da ka jingñiah taxi. Kane ka dei ïa ngi ban long ki shakri jong U Blei hadien ba ma ngi ngi la ïoh baptisma. Hato ma phi, phi lah ban ïarap ïa kiwei da ka jingim kaba bha ka jong phi, da ka jingim jong ka jingïarap ka jong phi, ba ma phi phin long kiba kloi? Bun bha ki briew kiba shem jynjar, ki briew kiba shem sohsat, shem lanot, hynrei ngi pat ngim don por ban peit ïa ki. Ngi bun la la ki jong ki kam jong ngi, bad ngim don por na ka bynta kito kiba dei ban ïap noh ruh, kumba dei ban ïap kata ka khynnah kaba la laitluid na ka jingïap, kaba la lait im na ka jingïarap jong une uwei u nongñiah taxi. Ha ka jingim jong ngi katno ngut ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, kiba dei ban duh ei la ka jong ka jingim, hato nga la don por ban ïarap ïa ki? Kawei ka longkmie ka ong, nga la dap da ka jingsngewsih haba nga poi sha ïing mynta ka sngi. Haba kylli ïa ka balei phi sngewsih, ka ong, namar mynne mynsngi katba ngi dang ïa ap ha ka traffic light, shapoh ki ri ba kham khraw ba heh kum ha Guwahati ruh, hap peit ïa ki light kiba saw. Kat dang meh ki light saw ka kali hap ïeng. Da la meh ka light jyrngam, la lip noh ka light saw te kali ki ïaid. Bad kumta ki briew pat katba dang ïeng ki kali, ki briew pat ki ïaid. Te meh tu ka light saw, ki kali ki dang ïeng baroh. Bad don kawei ka khynnah samla hangta kaba isngewsih bha, kaba isngewsih, kaba ikhuslai, kaba jaw mat. Kawei ka longkmie ka ïohi kata ka khynnah, ka khlem kren ei ei, sngap la ka sngap. Ka sngap la ka sngap. Ka shu peit ïa ka bad ka ïaid na ka lynti la jong. Mar ïa me lait saw ka mareh na ka lain la jong ban ïoh ban ïa cross noh. Ynda la poi sha ïing ka pyrkhat ha lade, ani, balei nga khlem kren ïa kato ka khynnah samla? Tip balei ka ïam, tip balei ka isngewsih, tip ka shem jynjar aïu, nga la dei ban ïarap ïa ka mynne. Nga khlem ïarap ïa ka. Nga khlem sngew ïa ka kum ka kmie. Nga khlem leh kaei kaei ka kam kum ka Khristan ba nga dei ban long ka missionary ban ïarap lem ïa ka. Ha ki jingim jong ngi bunsien bun wat ngi long kum kane ka longkmie. Ngim don por re ban ïarap ïa kiwei. Ngim long re kum uto u taxi driver uba pynlut ïa ka por wat ban phai biang na Mawïong ban wan sha Ïingphanar sha Mawlai. Ym don por ban pynlut ïa ka por. Ngi donkam ban kylli ka khun mynsiem ba ïeit. Ngi donkam ban kylli ïa lade, hato ka jingim jong ngi ka long na ka bynta U Blei? Ne ngi shu hun beit ban shu long Khristan ïa lade, shu leit ïing mane ha ka sngi U Blei bad kata ka la biang. Uwei u phadar phareng u la leit sha nongkyndong ban hikai niam ïa kiba bun kito ki bym pat long niam, bad da ki la sngewthuh ban pynrung balang ïa ki ha ki por kiba mynshuwa. Te kumta bun bha kine ki briew kiba la rung balang, da u la dep hikai ki la sngewthuh ïa ki jingkordor jong ki jinglong Khristan, ki la rung sha ka balang. Te hynrei uwei u rangbah pat u dang pyneh. Da la thoh kyrteng baroh baroh ki ong, phadar, nga ruh rung balang noh, nga ruh rung balang noh. Uwei pat da la thoh ïa kiwei, uwei pat u khlem treh. Te u phadar u ong ïa u, e rangbah, phi pat thoh re, ngai thoh na kyrteng phi. Em, hap shuwa, hap shuwa phadar. Balei phim pat sngewthuh jinghikai? Da phim pat sngewthuh kylli kein. Kano kano kaba phim pat sngewthuh kylli, ngan sa batai biang ïa phi. Uta u rangbah u ong, em phi phadar, hap shuwa, hap shuwa. Te kumta u hap shuwa u phadar, u khlem pynbor, hap shuwa. Te da poi sngi U Blei la pynrung balang ïa kita ki paralok jong u, san ngut 10 ngut la ïarung balang. Bad nangta uta u rangbah marwei marwei pat ba dei paralok jong kita, uta pat marwei marwei khlem treh ruh. Te suki suki u ïohi ba kine ki paralok jong u kiba la rung balang ki kylla. Kim im shuh re kumjuh. Kiba dih kiar ruh kim dih kiar shuh, kiba shait leit trei sngi U Blei ruh kim leit trei shuh, ki la leit sha ïing mane, kiba ju mlien kren sih ruh kim kren sih shuh, kiba mlien ban thok ban shukor kim leh shuh kumta, kiba ïaid thala thaleit ruh ki la pyrshang ban ïaid jingim babha, bad kumta ki la kylla. To ba la ïoh baptisma ki la kylla. Kim dei shuh ki riew pyrthei, ki la kylla long ki riew Blei, ki la kylla long ki Khristan, bad ki la pyrshang kylla ka ïai ha ka jingtlot briew jong ki. Da la dap hynriew bnai, une uwei u rangbah u wan mareh sha u phadar, nang step u ong, phadar, nga ai kyrteng noh phi, nga rung balang noh, u ong. Ngan rung balang noh nga ruh. Te u phadar u la lyngngoh kein. Naduh da dap hynriew bnai une u wan mareh marwei marwei u ong ngan rung balang noh, te kaei? Te u phadar u kylli kein biang ïa u. U la kwah ban tip kaei ka daw. Te balei phi shu kwah rung balang mynta marwei marwei? Kaei ka daw shu rung balang? Christmas ruh ym pat dei, Paskha ruh ym pat dei, kumno shu rung balang mynta? Te u briew u ong, phadar, to ba phi ong phi mynshuwa ban rung balang ong, nga khlem pat kwah namar ba nga kwah ban ïohi shuwa ba ka baptisma ka leh aïu ïa ngi. Leh aïu ka baptisma? Hato ka baptisma ka jingtheh um ïa ki briew ban rung sha ka balang ka pynkylla ne em ïa ki? Te nga kwah ban peit shuwa ïa kito ki paralok jong nga kiba la dep rung balang, hato ki kylla ne kim kylla? Te nga ïohi kine ki hynriew bnai ki kylla, phi phadar, u ong. Ki kylla, jingim barim baroh khoit ki la ïeh lut. Ki la long ki briew kiba thymmai, ki la long ki briew kiba ïa ïeit para ma ki, ki long ki briew kiba leit ïeit mane, kiba smat, kiba ïeh lut ïa ki jingngeit bieit, ki jingkñia thala, ki jingngeit ksuid baroh khoit, ki la ïeh lut. Te nga ruh nga kwah ban rung balang noh mynta. Namar nga ruh nga ïohi ka jingkylla ha ki, te kumta nga ruh nga kwah ban rung balang noh. Peit ko hynmen ko para baieit. Ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan, ka jingim jong ngi kum ki Khristan ka dei ban kylla. Ngim dei re ban sah hajuh. Ngim dei re ban long kijuh shi kijuh ki briew, la long niam ruh ngi ïaid kajuh ka lynti kai khra jong ka pyrthei. Ngi la ïoh baptisma ruh, ngi dang dih kiad, ngi dang tuh, ngi dang klim. Ngi la long Khristan ruh, ngim ju tip ka duwai, ngim ju tip ka pdiang sakramen, ngim ju tip ka hok ka pop. Ngi ïaid lynti pyrthei katba mon. Em, kam dei re ban long kumta. Haba ngi la long Khristan, ngi la dei ban kylla ka jingim jong ngi. Kumba une u briew u ong, nga la ïohi ïa ki paralok jong nga ba ki la kylla, nga ruh nga kwah ban kylla. Ban ïehnoh ïa ka jingim basniew, ban poi sha ka lynti kaba thymmai. Hato ma phi baroh phi shait ïaid ha ka lynti kaba thymmai jong ka jingim Khristan? Lada phim pat ïaid ha ka lynti jong ka jingim Khristan, ki briew kin peit ïa phi bad kin ym kwah hi re ban rung Khristan. Kin ym kwah hi re ban long Khristan. Lada ki shu ïohi ba phi phong jaiñkhuid, jaiñthymmai tang ka sngi U Blei bad phi leit ïeng mane. Kin ong ngi ruh ngi lah hi ban phong jaiñkhuid da leit ïew. Myntoi re ban phong tu jaiñkhuid tang haba leit ïeng mane. Hynrei ngi dei ban pynkhuid ïa ka dohnud, pynkhuid ïa ka mynsiem, pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat ban long ki briew ba thymmai ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Dei tang hangta ba ki briew kin sa ïohi ïa kata ka jinglong Khristan babha ha phi, bad bun ki briew kin sa bud ïa ka nuksa ka jong phi. Ha kine ki sngi kiba mynta nga kynduh ïa i Phadar Kyrshan. Phadar Kyrshan Kharpuri, iba long i parish priest hangtei hapoh parish Laitlyngkot. I ong ïa nga, Phadar, buh sngi khnang khnang ba phin wan ban ai convention ïa ngi ha parish Laitlyngkot. Te nga ong, tait program phi Phadar, nga em, phah buh khnang khnang. U ong mynta nga pynrung balang jan man ka taïew ar ngut lai ngut, ar ngut lai ngut. Bad ki briew kiba rung balang, u ong, ki dei kiba la sngewthuh bha shaphang ka balang. Bad ki dei ki briew kiba shait wan bad phi hangtei hapoh Mawnianglah, hangtei hapoh Ñiewmer. Ki la wan novena da ki snem, da ki snem, da ki snem. Bad kine ki briew ki kwah ban rung sha ka balang. Ki sngewthuh, haba nga hikai ïa ki, ki ong pynban, nga sngewthuh Phadar kata. Ngi la tip Phadar ïa kata. Ngi la ïohsngew Phadar ïa kata. I Phadar i ong, kine ki briew ki la kylla. Kim dei shuh ki briew kiba mynshuwa, kiba la ki dei ki Khasi, hynrei ki la ïaid ha ka lynti jong ka jingim Khristan. Phadar, phi hap wan beit. Bnai February, mat ïong. February first week, second week, da phi lah ban wan, sngewbha wan khnang. Ong to nga sa peit, ngam pat peit hi re mynta. Ngam pat ïoh don por tang ban peit tu ka diary, tip lait ngam lait. Te phi, kane ka dei ban long ka jingim jong ngi. Kane ka dei ban long ka jingim kaba ma ngi wei pa wei ngi dei ban kylla ban phai sha U Trai. Ym dei re ba tang ba shu ïoh mad ïa ka jingisynei jong U Blei, la hun la phet noh. Don bun ki briew kiba wan sha ka novena tang shu ïoh jingkoit bye bye. Bye bye saw symper la phet noh. Ym kynmaw shuh ïa re, ym dei ba ki phet ba ki dom, long ki phet da jingkmen hi kein. Phet da jingkmen hi, oh, la koit mynta ym donkam leit shuh re. O la koit mynta la klet noh. Bun ki briew jong ngi ki long ha kata ka rukom. Ha ka jaka ba ngin kylla ban ïeit ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei, ban ainguh ïa U Blei, te ngi shu ainguh ïa U Blei tang to ka sngi ba la koit hi kein. Khublei shibun Jisu la lah kti, khublei shibun Jisu. Bad nangta pat te, dep khublei shibun te la bye bye hi. Ym ju ïohi shuh re lano lano ruh. Em? Kam dei re ban long kumta. Hooid, ngin ym lah re ban wan hangne hapoh sa saw snem per lehse ban wan duwai. Hynrei ngi leit sha shnong la jong, ngi leit sha Umsning, ngi leit sha Mawsynram, ngi leit sha Wahlang, ngi leit sha Mawkyrwat, ngi leit shano shano ruh, ngi long ki shakri jong U Blei. Ngi long ki missionary jong U Blei. Kumba long uto u taxi driver. Ka jingim jong ngi ka dei ban long ka jingim kaba bha barabor. Kaei ka gospel jong u Lukas mynta ka sngi ka kren? U Jisu u la pynkoit 10 ngut kiba sngewñiang lyngkut. Bad 10 ngut, baroh 10 ngut ki la ïa koit lut. Bad ki la ïa leit phai sha ïing sha ïing. Bad da ki la leit sha ïing la koit, la khuid. Baroh baroh la ïa sngewkmen. La koit te. La khuid, la sngewkmen palat. Tang uwei u nongwei uba dei u Samaria, bym dei re u Jiw. Samaria ka mut ym dei re u Jiw. Jisu ruh dei u Jiw. Te khyndai ngut ruh dei ki Jiw. Te u nong Samaria u bym dei u Jiw ba dei u nongwei, u ïohi ïa lade ba u la koit, u wan phai biang sa shisien sha u Jisu bad u ai khublei ïa u Jisu. Ai khublei ïa u Jisu. Kata ka dei ban long ka jingim Khristan jong ngi ruh iwei pa iwei. Jingkyrkhu la klet ïa U Blei. Tang ba la ïoh jingai ei, tang ba la ïoh jingkoit, tang ba la ïoh suk ha ïing ha sem, te nga klet noh ïa U Blei, bye bye noh. Bad nga ïaid na ka lynti la jong. Hynrei nga donkam ban im ban shakri ïa U Blei. Ka jingpyni hangne ba une u nong Samaria u wan ban ainguh ïa u Jisu, ka dei ba ma u u sngewthuh katno ka jingïeit jong U Blei ïa ka jingim ka jong u. Kiwei kim sngewthuh re. Na kata ka daw ki khlem wan phai shuh. Hato ka long kajuh ban pang ñiang lyngkut bad ban koit? Ka ïapher phi nga tharai. Ka ïapher. Ñiang lyngkut kaba sma, ñiang lyngkut kaba hap lut ki kti ki kjat, ñiang lyngkut kaba hap shong sha khlaw, ym lah ban ïa shong lang bad ki briew ruh. Wat mynta ruh ki Mother Teresa sisters ki dang pynshong ïa ki sha colony jong ki sha Nongpoh. Ha ka jaka ba shong tang kiba pang ñiang lyngkut. Ngi da leit hangto ngi sheptieng. Tang ki sister kiba nud ban leit. Te ka long kaei kaei kaba eh bha. Hynrei da la koit te klet. Khyndai ngut ki klet. Kat kata ka jingïarap jong U Blei ba ki la ïoh ïa ka jingkoit. Tang uwei uba kynmaw. Nga shait kynmaw bha ïa i Babu Thabah ba i shait ong, wat lehraiñ ban ainguh ïa U Blei, wan ainguh ïa U Blei. Namar ki jingleh bha jong U Blei na ka bynta jong phi. Wat ju klet ban ainguh ïa U Blei, wan, wan. Shait khot Babu man ka taïew. Tip shibit sa khot biang ïa tharai. Sa khot biang, wan, wan ainguh ïa U Blei. Te shisha ma ngi dei ban long kum une u nong Samaria, ban ainguh ïa U Blei na ka bynta bun ki jingkyrkhu kiba U Blei u ai ïa ngi. Ai ba mynta ka sngi, ma ngi iwei pa iwei ko khun mynsiem, ngin ïa phai kein sha U Blei, ba U Blei un ai ïa ngi ïa ki jingkyrkhu bad ïa ki jingaiei baroh. Nyngkong shuwa ha ka jingim mynsiem, nangta pat ha ka jingaiei jong u ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. jingshah jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha khmat U Blei Kpa badon bor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jingïaid na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit sbun, ngi kyrpad ko Trai, ïa ki jingtyrwa kñia kiba ngi la tyrwa hangne mynta ka sngi, khnang ba ïa kaba ngi pynmynta da ka jingmaïa ïa ka jingshah shitom jong u Khun jong me, ngin lah ban pdiang ïa ka da ka jingriewblei naduh ka dohnud. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa ki dohnud. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badon bor bad bymjukut. Namar haba ka pop ka la pynsakma kylleng ïa ki khun jong me, me la mon ban lum lang biang ïa ki ha me hi. Da ka snam jong u Khun jong me, jong ka Trinity, yn lah ban pynpaw kum ka balang jong me, kaba long ka met jong U Khrist bad ka templ jong U Mynsiem Bakhuid, na ka bynta ka jingïaroh ïa ka jingstad babun syrtap jong me. Bad kumta ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa ka ban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit ryngkat u Pope Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh, Archbishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba pynngeit ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, ka long ïa me U Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei bad u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Ngi kyrpad ko Trai na ki jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsah ha ka sngi jong ngi, namar ka jingïarap ka jingisynei jong me. Ngin lait barabor na ka pop, bad ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me bad ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba ïeng bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. To ngin pynpaw ka jingïeit iwei iwei pat kaba ïainguh man ka liang, ka jingsuk bad phi. Khrist u Khun langbrot ba khlem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei ba la shah khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men wan ruh ha ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa kiar hi. kyrpad artat ïa ka jingisynei jong me bad ka jingthesei ïa U Mynsiem jong me. Ka jingaiei jong ka jingkhuid jingmut kan ïaisah ha kito kiba ka bor jong ka bneng ka la rung mynta ka sngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu kyrdoh Blei badonbor baroh kan ïaid halor jong phi.